life o teli ke jinglong syapang ka jinglong bat ka jingker pang jaga donul jaga Yesus ya ro ya utrai ko himen ko para ba in ha utrai Jesus Christ ngidang yai beteng ia ka jimpu son jangi syapang ka jingkar dor jaga donul ba kuitam jaga Jesus Christ but ai ka jing duai jangi kanang pelong yangi ka jing riu belai jangi kalang penyar ya ka donu jangi ru bangin dup nang yarap ya kiwai banga kermen be pidang pen priang ya ka ne ka jing riu belai ya ka ne ka jingi kai janga sya ki himen ki para na mau ji suru la om kito ki ba pen priang ya ka ne ka jing riu belai kindup yo ya ka jinga e ka ba kerpang halo joki to wat num klet ban pen priang ban ya tulem ya ki himen ki para ya ki marjan marpa ba makiru ki ya shimen dalam ya ka ne ka jingi kai ba ka jing tu wai ko himen ko para ha ka ne ka sngi ngakwa ban yalam yepi shaka gospel jango Markus ka ba pra ar ngas ngausane ya uni upaid ba namar kila ya don badnga la lais ni menda but kim don eye ban bam ko himen ko para hakene ka benda jangka gospel ni yi badnya kendo ya Jesu kabakam kerpang ubadap da ka jingisene ngilabanno kadonyo jung Jesu kabadap da ka jingisene ya baro haba kadonyo jung Jesu kadap da ka jingisene ya baro ulala ban penbiang ya ka jington kam jung ulala ban penhun ya baro ki pait ki bawan ban snap ya larangi pait ba kay kadaw kaladon bon gibriu hanto rangka badu Jesu namar ba kilawan ban snap ya kaktin kabami na ka shindur jogu kaktin kabalami na ka shindur jogu kalang ka ba ay mensiam yaki kalang ka ba ay jingim yaki kadbanang snap ya kaktin ubalay kila kret ya ka jintengan med jongki de Jesu udang snow ya ka jington kam je gibriu omde gibriu kila wan banong ya Jesu pe ngila don bat me shislem pan ngitengan ngidon kam ban ba me ye hatongi yi kino gibriu kila tur shaw Jesu banong Jesu ai ba me ngi em ngimlaw Henry Jesu ulas ngau isne ulas ngau bakini ki kon ke bawan snap yawu kidon kam ban bam na market tengan ko himen ko para habau Jesu ulas ngau yesene badu ulas tangban penvadia ki apostol naga benda ke jingdon kam habau Jesu yoi yang ibangi don hak padang ke jinge lese ke jingkardu bam jingkardu ha ka mensiam chongi jingkardu ha ka jing mo jempar ka jongi lese ngim don jingamen ngim don jingsu te unle kuno un pawadia ki apostol jangu hey kita ki kon ki don kam ya ka jingisene ki don kam bam ki don kam jingsu ki don kam jingi but un wat nae un wat napadeng jangi un pinwad napadeng jangi un pawadia ki apostol ya ki angel jangu na ki inga sem jangi habau Jesu kadonu jung Jesu bedap da ka jingisene hangda ka trekam ya ka borba jung hangda ka wanjia ya ka kambala kashabadon ka jingisene hangda kanjia ya ka kambala miracle happens where there is compassion and pity kajingle kambala jung utrai Jesu kansa vanurlong kansa jia haki inga sem hapadeng gibriu badon ka jingisene habadon ka jingi hangda utrai ru unsa stangban trekam unsa wan yara yengi bani yes no
kat haka jingwa jungi apostol kilalap ta kinyo tiligipu na ka hinyo tiligipu sya kibriyo kibabam kelong 1,000 ngut man ka po ni duwai nagabenda ka kampala don bon gibriyo kibawat ki duwai nagabenda ka kampala nagabenda ka jingkoy jingkia nagabenda ka jingroy ya kaspa kapel nagabenda ka jingroy ya ka jingnang jingstad ya ka jingkoy jingkia lese ni duwai kalam snautu ya ka ne ka jingisne jongu jisu ne ngi duwai kalam da don jingisne hapo jongi ni duwai nagabenda yalade ngim tre ban isne yekiwai haka jing duwai jongi ni don kam ban isne lem yekiwai ni de ban snow lem yekiwai ru haka jing duwai jongi haba ni snow lem yekiwai hangda ka bor jong ka kampela kan stang ban tre kam haka jingim jongi haka inga sem ki jongi bad ni habanang ban pentre kamba ya kane ka jinglong jongu jesu haga jingim jongi ka donyo jongu jesu ka badap daga jingesene kalong ka jingika yenga badia biru bangiro ngindap daga jingesene haba ka inga sem ka dap daga jingesene yakiwe utrai unsa shimti pura kum kita ki inga sem Nis syait yusno yaki kana ka karen shepa but ka jingchia shepa ki ingasem wan haba ki long ki badukuru ki dang yo mad ya ka bor kampela jong utrai ha ka jingim jongi don won gibri ki bayim ha ka jingtu hendra ki koloy ki baspon mensiam manoba krishan shibun ya ka balangru badei ki brio ki baduk na ka jingtuk jongi ki ai kalloid mensiam ya kabala haba kila ai kalloid mensiam na ka jingtuk jongki ya kabala ya ki para baduk utrai ushim dino kum kita ki jinglo ngidakin mau ujisu yaro ya ka we ka rikante haba kala wan ban singyang ya ka jingtarwa ha kabala ha ka temple ujisu yaro ya ka jingmut jangata ka jingero kalang ula yoyi ba kane ka kande ka don shisha ya ka sap hapo jonga ka bor hapo jonga ba lemba ka ta ka jingla isne jonga kan sa wanurlong kampala ha ka jingim haba ublai uyoyi ya ka jingles bon jongi hangda un shimdi pura ya ka jingduk jongi un pinwad un pawad ya ki angel un pawad ya ki apostol un pawad ya ki rikoi ban yarap yangi ha ka jingduk jongi ko himman ko para ha ka ne kasni tonginang uson hadu katno ngilong badap daga jingisane ladangi yeshisha ya ka donod ba koi tam jong jisu ngide bandonro ya ka jingisane ha po jongi hadu katno ngi isne ki nongwe hadu katno ngi isne ya ki baduk hadukat no ni isne yake beri batalot ha padeng jongi hadukat no ni isne yake beri yake nongpop hadukat no ni isne ke beri ke badona kano ka jingdona ha padeng saudong jongi habang istang ban roy yakane ke jingisne utrai un chimdi yangi un penpiang yangi bad ngin stang ban yomat yaka bor janga kampala tongin duai ha ka negasni kotrai ngakwa ya ka jinglong jomeru ha ka jingim hikaya nga bangendup yoma shushu ya ka jinglong janga donut jome kamtame ya ka jingisne ngalong kabriyo ubriyo badona jingisne yakiwe ngalong basaron ngalong matlam na ka banyoyi ya ka jingay jongkiwe hikaya nga ko jisu ngaru ngalong kaba isune ngaru ngalong uba isune ha ka jingim ka jonga mele kambala ha ka jingim jonga kotrai jisu karku kardo yengi ha ka bangile buram yeme ha ka donur ba koi tam jame hikaya ngaru balong ba isune yekiwe le ka kambala ha ka jingim jongaru ngaduna ha rukom wan kotrai wan pe wan wat ya ka jingdon kam jongi bang ngaru
ngalong ubadap da ke jingi pat ke jingi sene ke jame ublay badon bor baro en karkui upa badukon badomen siyam bakoy amen.